Jerusalem, Jerusalem, phala penyap no ikini githulupa, bat phala lintam mau yagita gabala pa hapa, kat no sin ngala kwa ban kudup yapa, kumba kasiar ka kudup yagi kun jongka hapo, kitap nyang jongka, pi te pemon. Kini kita kintin ya kabau Jisu la Quran persya ya ka jaj ban riu namar ka jing bom priang ka jongka bau Jisu udai bala pa nau blai ngem dai ban khansting satya halor jong ka thama jong ka ri Israel persya ya ka ri Iran ka de ka ri Persia mensua kadang sukalai ka kerteng ka jongka kum ka ri Iran kadai haga arphu iturik jong nai mat jong snam sijar kan dai spa lai pulsan kat kum ka jimpau jong ka ri Persia lani ka ri Iran menta haga kitab jong Ezekiel haga lenong ga balai pho pra bat ga lenong ga balai pho khandai nangta haga kitab jingben pau haga lenong ga ba arpho habangi pek haga gospel ga jong Matthias ga lenong ga ba arpho sau ga dekhat ga balai pho ar hadu ga balai pho sau hatu kani ga thma ka lam sata haga kitab sam haga lenong ga ba khandai pho ka kran saphang ga arta bat kani ga arta ga dei ka arta jong ga ru Israel kumta habangi pek ya kani ga thma jong ga ru Israel bat ga ru Iran imat kan saya lam sya kata ga thmaba ka balai hadin bakari Amerika kala hirthma yaki light liki jaka bu nuclear plan jong kari Iran kani kala penlong yakari Russia kari China bat kari Pakistan bakin yang hagalyang jong kari Iran katkum ka kitab ka jong Ezekiel ka lenong ka balai phupra ka khot ka balai phukhandai ka kransai saphang jong ugok bat umagok ka badai kari Russia ka bamenta nangta ka gomar ka dei kari Turki ka bamenta kaput kadai ka Libya ka bamenta ka Kush kadai ka Sudan bat ka Ethiopia ka bamenta bat ka Bettogarma kadai ka ri Armenia bat ka no Turki ka bamenta bat kini baro kidai kiri ka persya bha ya gari Israel ka hima Persia menswa haga por jo Achaemenid Empire kala sedang nadu snam san spa san po bisi bat ka long ka weni ki empire ka hetam haga perthai haga tu por nadu baka ri Persia kala khalamna kilami hadu kumba ar phosan tali igri napo jong kani kari Persia bat kiri menta ke bla pat na ka hima Persia menswa kilong ka Iran ka badi ka tenrai jo ka Persia ka Iraq ka Turki ka Syria ka Lebanon ka Israel ka Palestine ka Jordan ka Egypt ka Libya ka Greece ka Bulgaria ka Afghanistan ka Pakistan ka India ka Turkmenistan ka Uzbekistan ka Tajikistan ka Armenia ka Azerbaijan ka Georgia ka Saudi Arabia ka Kuwait ka Bahrain bat ka Oman ka Persia ka ri ka bla rimha hapo jong ka doba Asia kalong ru ka jaka ya ka ba latip dagata ka ancient Persian Empire bat kani ka ri menta kala kelalong ka ri Iran ki bru ka syong basa hapo jong ka ri Persia kide ki jat menriu ki latip da ki Aryan bat kani ka jat menriu ko chuki ka don la ka jong ka riti ka dustur ko chuki kani ka kentup nadu ka por jo ka Achaemenid Empire nadu snam san spa san po bisi hadu snam lai spa lai po bisi ka empire ka rimtam hagaba Cyrus the Great ubaderu nongseng jong kani ka bor sansar nangta saka Hellenistic Persia hadin bo Alexander the Great ula penjot no ya kani ka Achaemenid Empire ka Persia ka ula penyat daki Greek nangta ka wansa ka Sassanid Empire nadu snam arspa arhosau hadu usnam ruspa sanpoi edi kani ka desa ka wipat ka empire ka baklan pha hapo jong ka hima Persia hadin jong ka Hellenistic period badla ong ba ka ri Persia ka long ba kraw ha khamtam ha ka science ka architecture ka art ka literature bat ka religion kumno la pen kalano ya ka ri Persia sha ka ri Iran ha ki sngi ba mandarin ki bru hapo jong ka ri Persia kila khat ela ka jong ka ri da ka kerteng ka Iran ka bamut ba ka ri jong ki Aryan kani ka pau perthaina khamtam ha ki ri sapni ya ka bagla khatno ya kani ka ri kum ka ta ka ri Iran ya ka ri Persia ka dei nadu ka arphuwei trik jo naimat josnam sijar kan dai spa lai phosan ha ga ba usha Reza Pahlavi unong sansar jong ri Persia ha ga tu por ula pentip ye ki ri sabar jo ka perthai ban tip no ye ka ri Persia ha ga tu por kum ka ri Iran ka bare ka kerteng tenrai hapo jong ka te ka Persian ka ba longru ka kerteng ka tenrai jong ki ni nong song nong hapo jong ka te ka ri ha Persia bat kani ka ri Iran kala yo ya ka jinglai lut ka de tat thadu snam khat khandai spa nyu pho khandai bat kala kala long ka wei ni ki ri khraw bor tam jong ka Middle East hadu menta lingba ka jingsan shar jong Ali Khamenei u badai wei ni ki supreme leader jong ka ri Iran hang ni ngi deban shai bha ki jiu kim priang satya ba u Jisu u dei u bala pha double ya u Jisu la kha hapo
jong ke Israel bat ulayap ru hapo jong ke Israel hanrai kini pat kim shem langit bat priang setia ya u Jisu ba u dei u Mesaya u bala pha doble kawai ni ki wa ki balami napo jong ke keperedan kabla tho ru ha ke kitab jingpet pau kalar ngat no ha usnam ar hajar arhoi ka Bible gi thu ba kani ke ke dak ke shin jong ke jele thma ba khadu jong ke Israel bat ki wei pat ki ri bat kata ka wa ka dei ka wa Euphrates ha ki khindet sngi ke ladap niyo i ka jing lau no jong ke wei ke sim ya ga lama jong ke Israel kini ke dak ki shin ki be thu ba ka arta jong ke Israel kan sekelon no naga dauba kam syam la pedang setia ba u Jisu de bala pha doble hatu ke jingker tawar jong kiri ke besun ya ke Israel kayalam se ke jingkelon no jong ke Israel kum taru ka gospel ke jong Matias ka lenang ke ba arhosau ke dekhat ke ba life ar hadu ke ba life hosau ka ba Quran saphang jong u ding dembur ha ba ki tanat jong u ke la khilum to tibba kaliur kalajan une uding dembur hagan ke lenang berkedekhat ka thobai saphang jong keri Israel kumta limda ki jiu kim syam la pedang yu Jisu kum uta ubala pha doblai kumtaru kan sa dei keri kaban suile thma khlam sange bat kan job lanu ru ya kata gatma bat keri Israel kan sa job ya gatma dei tat hadin ba kala pedang yu Jisu kum uta ubala pha na ublai kai kebala jia menta ye air defense system jongkuri Israel kimla shu ban ai ke jigata ye ki missile ke bawan napo jongkuri Iran bat om tanggata ki babun kiri kraubor jongkuri thai menta kidon hagalyang jongkuri Iran bat kini kidi kidak kisin ke bapau sai ba ka ai kebala tho haga Bible kum taru kan sajia ya keri Israel nangne sekman kumta lada pirang kwa shu bangan dang wanra ye kum kidi video ha ka rukom ka khambnya saphang jongkuri mat sngob ha ban like ye ke video khnang bangan nangla ban wanra shu ya ke kum ke video ki bia dei bat ke judge benru ke kerpang tam ye ke bau blei ula dapan kular haki kepataman ki jongki kata ha u Abraham ya ke lai pawan ga Bible la tho ya ke judge benru ke kerpang ka badang don hadu menta mene ku blei pun tat hadu be ndu ha wei pat ke video